To ha kine ki sngi pat ngi don ïa kaban ainguh biang ïa U Trai, uba pynlah biang ïa ngi ïa kaba ngin ïoh ban sngap biang ïa kane ka jinghikai, bad ba ngi lah ïa kaban ai sha phi ruh ïa ka ktien ka jong U Blei na kawei ka por sha kawei ka por. Nga khmih lynti ba lyngba kane ka jinghikai mynta ka sngi ruh, kaba ngin bteng biang ïa kane ka jingkren kaba nga ai kyrteng ki buit thap jong u Soitan bad kumno ban jop ïa ki. Ngi la shong kham slem ha ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6. Ngi la ïa peit ïa ka thma kaba u Apostol Paul u pynshai. Bad kumba nga ong ïa phi, nga shim na kane ka shithi ïa kane ka kyrteng jong kane ka jingkren. Namar nga ïohi na ka lynnong kaba 6, Ephesus, ka dkhot kaba 11, ba u ong, kieng noh ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh, ba ngi lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan. Te phi ïohi ba u la ai ngi hynriew tylli ki atiar. Kaba nyngkong u panpoh, kaba ar ka jingda shadem, kaba lai ka juti, kaba saw ka stieh, kaba san ka jingda khlieh, kaba hynriew ka waitlam. Lehse kaba hynñiew, lada ngan pyni ïa phi hynñiew tylli, ngan ong noh ka jingduwai. Namar ha ka dkhot kaba 18 u kren shaphang ka jingduwai. Phi i, da phi pule bha ïa kine ki hynñiew tylli, lane nga lah ngan ong hynñiew tylli, namar ki don ha ka jingshisha hynriew tylli. Bad haba la dep ïa kine u kren shaphang ka jingduwai, ka jingduwai ruh ka dei ka atiar ïa ki bangeit. Lada phi phong ïa kine ki atiar ha ka jingim, nga kwah phin sngewthuh ïa kane kaba nga kren. Don ba phong tang ïa ka panpoh jong ka jingshisha, bad kiba khlem deng pat ïa ka jingda shadem ka hok. Don kiba deng ïa ka jingda shadem ka hok, hynrei don pat kiba khlem phong juti da ka gospel jong ka jingsuk. Phi, dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba ka ktien ka jong U Blei ka ong full armor. Full armor, ka jingkieng atiar baroh. Ka mut kine ki armor, kine ki atiar, ki jingkieng atiar kiba u Apostol Paul u la list ha kane ka lynnong, ngi donkam ban shim lut ïa ki baroh. Ngi donkam. Bad nga kwah phin pynleit jingmut, ngan bteng biang ïa kane. Da kaba ngin ïa peit, nga la dep kren ïa u panpoh jong ka jingshisha. Nga la dep kren ïa ka jingda shadem jong ka hok. Nga la kren ïa ka gospel jong ka jingsuk. Bad ngin ïa pule biang na ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong kaba 6, na ka dkhot kaba 16. Bat bha ïa kane ka ktien kaba u ong, nalor baroh putet. Ha kiwei ki ktien, nalor jong kine baroh. Haba ong nalor ka mut ka dei kaba kham halor, kaba kham hajrong. U ong, shim ïa ka stieh jong ka jingngeit, da kaba phi lah ban pynlip ïa ki sum ba mehding baroh ki jong u bymman. Ong, nga sngewtynnat ïa kane, balei ba u Apostol Paul u da kren nalor baroh bad ban pynlip ïa ki sum ba mehding baroh jong u bymman. Ka mut kane ka stieh jong ka jingngeit, kaba mut ka jingngeit kaba U Blei u la ai ha ka jingim jong ngi, ka dei ka jingai, nga lah ngan buh kumta. Ka dei ka jingai kaba na U Blei ha ka jingim ka jong u bangeit. Ba haba u don ïa ka jingngeit kum ka stieh, u lah ïa ka ban pynlip ïa ki sum kiba mehding baroh ki jong u Soitan. Nga la pyni ïa phi ïa ki sum kiba mehding ki jong u Soitan. Ki juh hi kito ki sum kiba nga pyni. Uwei na ki sum u dei u sum jong ka jingpynrem. Uwei u sum uba u Soitan u wanrah ïa ka ban ïaleh u dei u sum jong ka jingsheptieng lane ka jingpynsheptieng, u sum jong ka jingpynartatien, u sum jong ki jingmut jingpyrkhat kiba u thep, ki bun jait pynkulmar ïa ka jingim jong ki briew. Phi i, haba ong ki sum kiba meh ding, don shibun bah ki sum kiba meh ding ki jong u Soitan. Bad ban pynlip ïa kine ki sum kiba meh ding, u ong dei ban shim ïa ka stieh jong ka jingngeit. Ngan shu pyni phi khyndiat ïa kane namar ba lehse ngan ym da shong slem hangne. Ka jingngeit ka dei tang ma ka kaba U Blei u la buh, kaba ngi lah ban connect bad U Blei. Ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 11 ka kren ïa ka jingngeit. Dei da ka jingngeit ba ngi sngewthuh ïa kiei kiei baroh. Dei da ka jingngeit ba ngi don ka jingïadei bad U Blei. Hebru lynnong ba 11 dkhot ba 6 ka ong, khlem ka jingngeit ngim lah ngin pynsngewbha ïa U Blei. Lada phi don jingngeit phi pynsngewbha ïa U Blei bad phi pynsngewsih ïa u Soitan. Phim ïohi ha kine ki sngi ki briew ki shakri ïa U Blei hynrei ka jingngeit ka hiar, ka jingngeit kam don. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, lehse ngan ym da kren ïa ka jingngeit mynta ka sngi. Namar lada nga kren ïa kane ka jingngeit kan poi noh da kawei pat ka jinghikai kaba lehse ka lah ban ong kaba ngin sa ïa peit hadien ïa kane ka jingngeit. Namar ka jingngeit ka dei kawei pat ka nongrim kaba kham khraw, kaba ngi donkam ïa ka ban tip ba ka jingngeit ka dei kaba U Blei u la buh ïa ngi ba ngi lah ban ïadei bad U Blei. Phi i, ha kane ka Baibl ka ong kumne ha ka jingïadei bad ka jingngeit, ka ong ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba nyngkong, lada phin pule na ka dkhot kaba 16, 17, u ong, ngam sngew lehraiñ ïa ka gospel U Khrist naba ka long ka bor U Blei ïa ka ban pynim ïa uwei pa uwei uba ngeit, ïa u Jiw nyngkong bad ïa u Grik ruh, namar ha ka la pynpaw ïa ka hok U Blei da ka jingngeit sha ka jingngeit, katkum ba la thoh, uta uba hok da ka jingngeit un ïoh im. Phi ïohi ka jingngeit, ka dei da ka jingngeit ba ngi ïoh ïa ka hok ka jong U Blei. U Abraham u la ïoh ïa ka ban pdiang ïa ka jubab. Dei namar ba ka Baibl ka ong kine ki ktien. Ka ktien ka jong U Trai ka ong ha ka lynnong kaba 4 na ka dkhot kaba 3 ka ong, namar kumno kata ka jingthoh ka ong, u Abraham te u la ngeit ha U Blei bad ïa kata la ñiew ka hok ha u. Ka jingngeit ka dei kaba khraw palat. Naduh ka por ka jong u Abraham, U Blei u shem sngewbha ïa une u briew namar u don jingngeit ïa U Blei. U ïaid hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen hadien ba U Blei u kular ïa u ban ai khun, bad haba u ïohi ka tnga jong u ba ka dei kaba lyngkhi, ka don ka jingïaleh kaba wan bad ki don ki jingduh jingkyrmen kiba bun, ki jingpynshoi kiba bun ki wan ha ka jingim jong u. Hynrei une u briew u la ri ïa ka jingngeit bad u la bat ïa ka jingngeit, u la ngeit ïa U Blei haduh ba ïa kata la ñiew ba ka long ka hok ha khmat jong U Blei. Bad dei da ka jingngeit ba une u briew u la lah ban jop ïa shibun ki jingïaleh. Bad ba u ïoh pdiang ïa u Isak hadien ba u la dap 100 snem. Phi i, ka jingngeit ka dei ka jingai kaba na U Blei. Ïa kaba ma nga bad ma phi ngi donkam ïa ka ban sngewthuh shai bha ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngi dei ban nang ban ym pynshongthait ïa kane ka jingngeit. Phi ïaid ha kane ka jingim, balei nga kren ïa kane khyndiat? Namar lada phim ngeit ba phi don jingpynim, ka jingpynim kaba phi ïoh kam myntoi. Namar dei da ka jingngeit ngi ïoh ïa ka jingpynim. Bad kham bun sien phin lap wat lada ngi la ïoh ïa ka jingpynim, hynrei haba ki wan ki jingïaleh kiba bun ngi artatien biang. Bad nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi ba phi lah ban pynlip ïa ki mynsiem bymman kiba pynartatien ïa phi ha ka jingïadei bad ka jingim, ka dei tang lada phi don jingngeit. Ka jingngeit ka lah ban pynlip ïa ki sum kiba meh ding jong ka jingartatien. Ka jingduh jingkyrmen, kine ki jinghiar jong ka jingshakri Blei baroh, ka dei namar ba phi khlem ïeng da ka jingngeit, ïaid da ka jingngeit, im da ka jingngeit. Ha ka Baibl kata ka don beit man la ka jaka, khamtam lei lei ïa ki jingthoh ka jong u Apostol Paul, ba u briew uba shakri ïa U Blei hi u hap ban im da ka jingngeit. Nga ju sngewtynnat ïa kato ka shithi ka jong u Apostol Paul haba u kren ïa kaba im da ka jingngeit, na ka shithi kaba 2 ki Korinth lynnong ba 4, na ka dkhot kaba 16, 17, 18, u kren shaphang ka jingngeit. U ong ba, lada phi pule na ka dkhot kaba katno, lada phi pule na ka dkhot kaba 17 u ong, namar ka jingjynjar ba sting jong ngi ka long tang shibit, ka nang pynlong ka bynta ka jingkhraw ka burom kaba palat eh sha kiba bymjukut. Namar ngim khmih shuh ha kiei kiei kiba ïohi, hynrei kiei kiei ki bym ïohi. Namar kiei kiei kiba ngi ïohi ki long tang shibit, lane tang shipor. Hynrei te kiei kiei ruh ki bym ïohi ki long bymjukut. Lada phi pule lynnong ba 5, u sa kren ha ka ktien ka jong U Blei, dkhot ba 7, u ong namar ngi ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Hangne phin sa lap ba ka jingngeit ka dei kaba khraw palat ïa ka jingim jong ngi. Teng teng ngi shakri U Blei ngi ïaid pat da ka jingïohi, ngi peit ïa kiei kiei, ngi duh jingkyrmen. Lada phi peit palat ïa ka jingeh, phi peit palat ïa kiei kiei kiba jia sawdong jong phi, phin ïohi ka jingngeit jong phi kan hiar. Hynrei lada phi ïaid da ka jingngeit, ïohi da ki khmat jong ka jingngeit ïa kiei kiei sawdong, phin ïohi kata kan pynlong ïa phi ba phi lah ban ngeit ïa une U Blei bakhraw. Ngan ym kren bun ïa kane namar nga sngewkwah ba ngan pynkynmaw ïa phi kane, ba ngi dei ban shim ïa ka stieh jong ka jingngeit. Namar ka stieh jong ka jingngeit kaba u Apostol Paul u kren, ka dei kaba tang ma ka kaba lah ban pynlip ïa ki sum kiba meh ding ki jong u Soitan. Ïeng da ka jingngeit, shakri ïa U Blei, ngeit ïa U Blei. Da phi ïakynduh jingpang, don jingngeit ba U Blei un pynkhiah ïa phi. Da phi ïakynduh ïa ka duk ïa ka kyrduh, don jingngeit ba U Blei un pyllait ïa phi ha kawei ka sngi. Da don ka jingsah marwei, ka jingduh jingkyrmen kiba bun, ngeit ba U Blei un ym pynshong sah ïa phi ha kato ka jaka. Don ka jingngeit, ka jingngeit ka dei kaba khlieh ïa phi ba phin lah ban ïaid shakhmat. Te dei na kata ka daw katba nga dang kren nangne ruh, ka Baibl ka ong ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 10, dkhot ba 17, ka ong ka jingngeit ka jia na kaba ïohsngew, bad kaba ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw nga kwah katba phi dang sngap ïa kine ki jinghikai jong nga ruh, ka ïarap ïa ka jingngeit jong phi, namar ka jingngeit ka dei kaba lah ïa kaban ïarap ïa phi haba ki wan ki jingïaleh ha ka jingim. Naduh mynta ka sngi nga kwah ba phin ïeng, lada ka don ka jingpynrem, ngeit beit U Blei u pynksan ïa phi. Lada ka don ka jingsheptieng, ngeit beit ba U Blei u ai phi ka bor. Lada ka don ka jingduh jingkyrmen, ngeit beit ba U Blei un sa pyllait ïa phi. Ka jingngeit phi ka ïalam ïa u briew ba un long positive, ba un ïohi beit ba ka jingim jong u ka dei beit kaba lah bad kaba dei ban long. Kata ka dei ka jingngeit kaba nga sngewtynnat ba ngan shu hikai ïa phi tang khyndiat na kaei kaba nga sngewkwah ban kren. Namar kumba nga la dep ong, ngan ym kren ïa ka jingngeit ha kane ka jinghikai. Ngin sa peit ïa ka jingngeit ha kiwei pat ki jinghikai kiba ngan sa ai ha kane ka voice message. To ngin ïa peit sa ïa kawei pat mynta ka sngi. Nga kwah ïa kane ba ngan kham kren hangne. Kata ka dei na ka shithi sha ki Ephesos ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 17. Sa ïa kane ngan da pynshai. Nga la pynshai katto katne ha ka jingïadei bad kato ka jingpynrem. Ha ka jingmut jingpyrkhat nga la kren bun bha. Bad mynta khyndiat nga kwah ngan ktah biang ïa kane, khnang ba kan ïarap ïa phi. Phi i da phi pule hangne u ong, to shim ruh ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim, bad ka waitlam u Mynsiem kaba long ka ktien U Blei keiñ. Nga la kren shi kren ïa kane wat ha kane ka voice message kaba nga dang shu dep ar lai tylli ruh, nga dang shu dep kren ïa kane. Ba ka khlieh jong ngi ka dei ka jaka kaba u Soitan u ïaleh palat. Baroh kaba ngi ïohi, baroh kaba ngi sngew, baroh kaba ngi ktah, baroh kaba ngi kynduh ha ka jingim, ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat. Bad u Soitan u tip ïa kata ba u briew u don ka jingmut jingpyrkhat. Bad u ïaleh ban thep ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi da kiei kiei kiba sniew. Da u briew u shah pynïaid ïa ka jingmut jingpyrkhat ha u Soitan, un leh ïa kiei kiei kiba u Soitan u ong ïa u ban leh. Hynrei lada u briew u sngewthuh ïa ka ban buh ha ka jingmut ka jingpyrkhat da kiei kiei kiba kynja Blei, lada U Blei u ong ïa u ban leh, un kohnguh ïa kita ki lynti Blei. Namar phim lah ban leh ïa kaei kaba ka khlieh jong phi ka khlem mynjur. Bun sien hi kaei kaba ka jingmut jong phi ka mynjur, ïa kata phi leh. Te kumba nga la pyni, nga sa ong barabor ïa kane. Khamtam ïa kiba la aiti, kiba la ngeit. Bun bah ki briew ha kine ki sngi ki don jingïaleh palat ha ka jingmut jingpyrkhat. Kim lah ban ïohthiah suk. Shong ha ka jaka kaba don shibun briew long kumba shong marwei. Ïaid ha ïew ha hat, ym ïohi mihmat ïa ki briew. Ïakren bad ki briew ym sngewthuh sngewthaw. Namar ka daw ka don kawei ka jingshisha ba kata ka long ba haba ki briew ki la shah teh mraw ha ka jingmut jingpyrkhat, phin ïohi ka dei kaba eh katta katta. Te dei na kata ka daw nga kren ïa kane kham shim khia namar nga la dep kren ïa kane ba nga kwah ba kane kaba nga kren ïa phi sa shisien ngan pynkynmaw. Baroh shi sngi, baroh shi miet, lada phi la mad ïa U Trai, lada U Blei u la pynim ïa phi, lada U Blei u la map ïa phi, phi la dei ki khun ki jong U Blei. Bad mynta phi don hapdeng ka jingïaleh jong ka jingduh jingkyrmen, ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka kulmar. Nga kwah ba phin tip ba kaba ïada ïa ka jingmut jingpyrkhat hi, ïa ka khlieh, ym don da kawei pat, lait tang da ka jingpynim ka jong U Blei. Ha kano ka rukom ka jingpynim ka ïada? Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por ka dei ba lada phi shim ïa ka jingpynim kum ka jingphong ha ka khlieh ka jong phi, kan pynlong ïa ka jingmut jong phi ba phin pyrkhat shaphang ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist. Bad lada phi thiah ruh phi tip ba phi don jingpynim. Da phi khie ruh phi tip ba phi don jingpynim. Da phi trei phi ktah ruh phi kynmaw ïa lade ba phi dei u briew ba la ïoh jingpynim. Phi leit jingïaseng ruh phi kynmaw ba phi dei ki briew kiba la ïoh mad ïa ka jingpynim. Phi don hapdeng ka jingeh ruh phi pyrkhat beit ba phi la don jingpynim. Da phi don hapdeng ka jingsngewbha ka jingkmen ruh phi kynmaw beit ba phi don ïa ka jingpynim. Kaba mut ka jingmut jong phi barabor ka phong beit ïa kane ka helmet jong ka jingpynim. Da phi don kum kata ka rukom pyrkhat, phin lait lut na baroh ki buit thap ki jong u Soitan kiba pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Teng teng ngi pyrkhat ba ngi la ïoh jingpynim ha jingïaseng. Da poi sha office ngi khlem pyrkhat shuh ba ngi ïoh jingpynim. Da ngi poi sha ki jaka trei, sha ki jaka ïew, sha ki kam jong ngi, ngi klet noh ïa ki jingpynim. Da ngi kynduh jingeh lei lei ngi pyrkhat beit tip ngi la ïoh jingpynim ne ngi khlem pat ïoh. Teng teng da ngi poi ka jaka jong ka jingjynjar jong ka jingeh, ngi artatien la ngi la dei ne em ngi la ïoh jingpynim. Ba dei na kata ka daw, lada phi la dei ïoh jingpynim, ngam ong ba phin shu phong ïa ka jingpynim lada phi khlem pat ïoh ïa ka. Ïa kiba la ïoh ïa ka jingpynim, un ym lah ïa ban phong u bym pat ïoh jingpynim. Lada phi la mad ïa U Jisu Khrist, u la ktah ïa phi, la pynkha arsien ïa phi, phi la mad ïa ka jingpynim. Naduh ka sngi kaba phi phai sha U Blei, lehse ka don ka por kaba phi da ktah, phi da ïam, phi da jaw mat, kato baroh ka dei ba U Blei u ai phi ka jingpynim. Bad haba phi ïoh ïa ka jingpynim, nai lait shuh ïa ka, pyrkhat beit ïa ka jingpynim. Namar ka jingpynim ka dei ka jingai kaba na U Blei kaba khraw palat, ka bym ïaryngkat bad kaei kaei ruh ha ka jingim ka jong u briew. Ym don spah pyrthei, ym don burom pyrthei, ym don bor pyrthei, ym don kaei kaei kaba ngi ïoh ha ka jingim kaba khraw kat ka jingpynim. Don ki briew kiba kheiñ ba ki khlem ïoh ei ei wat la ki la ïoh jingpynim. Nga shait pyrkhat ïa kata, balei ki briew ki pynïaryngkat ïa ka jingpynim bad ki kam ki jam, bad ki shongkha shongman, bad ki, nga kwah ngan ong ïa phi, ha kawei ka sngi phin ïohi kaei kaei kaba phi ïoh ha ka jingim kam don dor kat ka jingpynim. Phin sa lap ha kawei ka sngi ynda phi poi sha bneng ba kiei kiei kiba phi kheiñ kor ha ka jingim kim don jingmyntoi, hynrei tang ka jingpynim kaba lah ban pynlong ïa phi junom bad U Blei. Bad bun sien ngi pyrkhat pynban ïa kiei kiei ba ngi klet ïa ka jingpynim. Ai U Blei mynta ka sngi un kyrkhu ïa phi ba lada phi shim ïa kane ka jingda khlieh jong ka jingpynim, phin kham lait na ka jingkhuslai, phin kham lait na ka jingduh thiah duh dem, phin kham lait na kata ka jinghiar jong ka jinglong mynsiem. Ynda haba phi tip ïa lade ka jingmut jong phi, phi pyrkhat beit ba phi la ïoh jingpynim, ym don mano mano ruh ba lah ban ïaleh pyrshah ïa ka jingim jong phi. Nga duwai ba kane kaba nga kren ïa phi mynta ka sngi ka dei kaba donkam. Ka dei ka jinghikai kaba suk ba phin sngewthuh, hynrei ka dei kaba donkam ba phin pyntreikam ïa ka ha ka jingim jong phi. Da phi ïoh jubab, da phim ïoh jubab, kynmaw phi la dei kiba ïoh jingpynim. Ngeit ba U Blei u tip la ka jong ka por, u don la ka jong ka plan ha ka jingim jong phi. U ju khuslai haba phi shakri ïa U Blei haba phi la ïoh ïa ka jingpynim. Ka jingpynim ka dei ka jingïada ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga bad jong phi. To ngin ïa peit sa ïa kane kawei pat. Ngan pule biang ïa katu kajuh ka dkhot kaba 17, ong, shim ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim. Nga sngewtynnat ba u ong, bad ka waitlam u Mynsiem. Bad ka waitlam u Mynsiem kaba long ka ktien U Blei keiñ. Da phi peit bha ïa kane ka rukom thoh ka jong u Apostol Paul. Nga ngeit u Apostol Paul ba thoh ïa kane ka dang ka jingïalam na u Mynsiem jong U Blei. Ba u ong ïa kane, shim ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim, u khlem pynkut tang katta, u ong bad. Ka ktien bad ka mut kaba dei kaba pynbteng ïa kitu ki ktien. Bad u connect ïa ka jingpynim bad ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ngan pynkut ïa kane ka jinghikai hangne, ngan kham kren ïa kane ka point. Phi i ka jingpynim, ong hangne, shim ïa ka jingdakhlieh jong ka jingpynim bad ka waitlam u Mynsiem Bakhuid, kaba long ka ktien ka jong U Blei. Lada ka dei ïa phi ba phin jop ïa ki buit thap jong u Soitan, nga lah ban ong ba lada phim sngewthuh ïa kane, u Soitan un nang jop ïa phi. Hynrei lada phi sngewthuh ïa kane, ym dei tang ba u Soitan un ym jop, phin da lah ban ïarap ïa kiwei ruh ba kin jop ha ka jingim. Phi i, lada phi pyrkhat ïa lade ba phi la dei ba ïoh jingpynim, jingpynrem kam ïoh shuh. Bad ngan ong kumne, ka jingpynim kaba phi khlem don pat ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim jong phi, ka lah ban miss noh ha kawei ka sngi, phi lah pynduh noh, phi lah pynduh ïa ka. Namar ka jingpynim hi, nga kwah ngan ong ïa phi, balei ngi leit, balei hadien ba ngi ïoh ïa ka jingpynim, balei donkam ban da, mo, ban da pynlong synran, ban da leit bud dien ïa ki briew, ban da leit, ban da bsa, balei ban da pynlong Bible study, ki briew ba pyrkhat, kiba pyrshah ïa ki Bible study. Balei ki briew ki leit sha ki Bible study? Balei ki wan Bible study ki briew bad ngi? Kaei ka daw ba ngi pynshitom ban pynkhreh ïa ka ktien ka jong U Blei ban ai Bible study? Kawei ka jingshisha ka dei ba ki briew kin lah ban ri ïa ka jingpynim. Namar ka jingpynim bad ka waitlam u Mynsiem kaba long ka ktien jong U Blei, phim lah phin pynïakhlad ïa ka. Shibun bah ki briew kiba la pdiang ïa u Jisu Khrist ha ki jingïaseng ïalap kiba heh. La ka long mano mano kiba ïalap, la wan nabar ne kiba nangne na Shillong. Bun kiba ngi leit ïasyllok ha ïing ki la ïoh ïa ka jingpynim, ki la ïam, ki la phai sha U Trai, ki la kmen, ki la ïoh jingpynim. Hynrei ki bym ju don pat ka ktien ka jong U Blei. Ki bym pule Baibl. Ki bym ju leit sha ki jinghikai ktien Blei kiba dei. Ki bym treh ban sngap ïa ka jinghikai ktien Blei. Phin leh aïu ka jingpynim kaba khlem ka ktien U Blei? Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei tang ma ka kaba lah ban ïarap ïa ngi ba ngin ïa ka jingngeit, ba ngin sngewthuh ïa ka jingngeit. Ka dei tang ma ka kaba lah ban ïarap ïa ngi ba ngi lah ban ïaid shakhmat ha kaba ngin sngewthuh ïa kata ka jingpynim kaba ngi ïoh, kumno ban leh kum ki briew kiba la ïoh jingpynim. Lehse ngan wanrah ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi da kaba nga kren sha phi baroh. Wat da sngap than ïa ka jingong jong kiba bun, ïa kata ka jingpyrkhing, ïa kata ka jingpyrshah. Nga kren beit nangne. Nga lyngngoh don ki briew ba pyrshah ïa ki khun ki kti, ïa ka ïing ka sem, ïa u lok ïa ka lok, ki mei ki kpa kiba sngewsih shi ïing shi sem. Haba kito ki briew ki ïoh jingpynim bad haba ki kwah ban ïohsngew ktien ka jong U Blei, nga phylla ïa kata. Nga haba nga don ki khun ha ïing kiba la samla, haba ngam lah ban pynïaid ïa ki, nga ïohi ba ngam lah ban hikai ïa ki. Hynrei haba ki ïohsngew ïa ka ktien U Blei ki kylla kaba mut ka jingim jong ki ka kylla long ka jingim jong ka jingduwai. Ki shitrhem na ka bynta U Trai. Bad ki kwah palat ban ïohsngew ktien ka jong U Blei. Ngan ïathuh ïa phi, ngan da ai sa ka pisa ruh, ngan da ai sa bad ka kali ruh ba kin ïaleit jingïaseng. Namar ka pyrthei kaba ngi im mynta ka dei kaba la bsa ïa ki khun samla jong ngi da kaba jot, da kaba sniew. Bad phi ïohi mynta kylleng ka jaka, ki Khasi Jaiñtia jong ngi ki poi kylleng, ki briew ki thied ki die mraw ïa ki khynnah kynthei nangne nangi, ki la shu poi lamir, shu ïaid kulmar, ngop ka drugs, ngop ka, mo, ka jingïadie met, ka jingïaim kulmar, poi kulmar ki jaka sha ri dkhar. Ka daw ka dei kane. Balei? Namar ba kim ïoh ïa ka jinghikai ka ktien Blei kaba dei. Bad dei na kata ka daw nga ïeng na kane ka jaka ban shim ïa kane ka sienjam ban kren sha phi ïa kane ka jingshisha. Ba ka jingpynim lada kam don bad ka jinghikai ka ktien Blei kaba dei, ngan ong ïa phi ka dei tang ka jingïalehkai. Namar lada la pynkha ka jingpynim ka dei ka jingkha pat. Bad lada la pynkha ïa u khyllung bad khlem don ka jingbsa kaba dei, uto u khyllung un pang bad ha kawei ka sngi un ïap. Phi, kata ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Ngi donkam ban bsa ïa ki briew ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Nga kren sha phi kiba shakri ïa U Blei, nai pyrkhat ei ei ei. Kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi kito kiba sngap ïa kine ki jinghikai jong nga. Nga kren namar ba nga ïohi ïa kane ha ka ri ka jong ngi, ngi kham long concern ïa ka niam ban ïa ka jingpynim. Ngi kham sngewkhia ïa ki niam, ïa ki balang, ïa ki jingshakri jong ngi ban ïa ki mynsiem kiba kordor. Wat ban ïa kaba ngi ïaleit sha bneng. Teng teng haba ki briew ki sngewtynnat ban sngap ïa ki jinghikai kiba wan na U Mynsiem Bakhuid, ngi khang pynban ïa kata. Ynda dei pat ha ka jingïadei bad ka jingpule dang leh ngi ïaleh ïa ka ban pynphet wat ïa ki khun na ki institution, na ki school, ki college ki jong ngi. Ki bym da long ngi pynkynriah noh ïa ki, ngi siew da ka dor kaba rem ban leit phah ïa ki sha ki jaka hikai skul kiba kham biang. Bad teng teng ha ka jingïadei ba kynja mynsiem pat ngi long da kumwei bad da khongpong ïa kata. Balei phim pynlut da kaba bun ha kaba phi pyrkhat ba ki khun ki kti ka ïing ka sem jong phi kin leit sha ki Bible study kiba kham biang? Namar ki donkam ïa ki jinghikai kaba dei. Wat ïa ki jinghikai ba dei, da sngap ki jinghikai ki ïadei ne em na ka ktien ka jong U Blei. Ngam ong ba phi pyllait ïa ki khun ban shu mareh lamir, ban shu ïaleit jingïaseng, ban shu ïalap miet khlem da sngewthuh shuh ïa ka pule dang leh, ïa ka ïing sem, ïa ka trei ka ktah, ïa ka kamai kajih. Ngam mut kumta, nga kren ba phin peit ïa ka rukom im jong ki, kumno ki im hadien ba ki la shem ïa ka jingpynim, bad haba ki sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kumno ki leh. Don kiba hikai kulmar, don shisha ki jinghikai bakla kine ki sngi. Ïa kata ruh ngi donkam ban phikir bha. Ngi dei ban sngap mynta lei lei, ngi leit ïa ki jingïaseng ngi lah ban ïoh ban record ïa ki, ngi lah ban sngap biang ha ïing, ban review biang ïa ki jinghikai. Te kaei kaba eh lada phim leh kumta? Shim biang ïa ki jinghikai, sngap biang ha ïing, pynleit jingmut kato kaba ki hikai ka dei ne em. Wat kane kaba nga kren ma nga, nga ai kane ka WhatsApp, ka media man la ka por, kane phi ïoh lad ban sngap. Sngap ka don ne em kaba ïadei na ka Bible. Kum kane kaba nga kren mynta ka sngi, ban pynlip ïa ki buit thap ki jong u Soitan lane ban jop ïa ki buit thap ki jong u Soitan, nga pyni ïa phi mynta ka sngi nangne ba ngi donkam ban shim ïa ka jingdakhlieh jong ka jingpynim. Te peit bha, kata kaba nga hikai ka dei ne em? Hato ka dei shisha ne em kane kaba nga ong ba ka jingpynim ka long connected bad ka ktien ka jong U Blei? Phi, hangta nga kwah ba ngan pyni ïa phi ba phin sngewthuh ïa kine ki jingshisha ba U Blei u kwah ïa ngi mynta kine ki sngi ba ngin, kum ki shipai ki jong U Khrist, ba ngi dei ban don ïa kine ki atiar. Phi phin ïohi don ki briew kiba plie ki leit jingïaseng, hynrei shu leit jingïaseng, ym tip ei ei ka ktien ka jong U Blei, ym sngewthuh ei ei ka ktien ka jong U Blei. Phi tip kane ka ktien ne ka don ka jingkit ka jingmut kaba jylliew bha. Lada phi pule ka Bible te sngewthuh kaei ba u Apostol Paul thoh. Phi tip u ong kumno? Shim ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim bad ka waitlam U Mynsiem, kaba long ka ktien ka jong U Blei. Balei u ai kyrteng ïa ka ktien U Blei ka waitlam U Mynsiem? Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba nep. Ka nep kumno? Ka nep namar ba u don U Mynsiem jong U Blei. Ka nep namar ba ka don ka jingpynsleh. Ka don ka ktien U Blei kaba luiñ, kaba mut ki jinghikai kiba luiñ, kiba ka khlem don kane ka jingpynsleh. Hynrei ka Bible hi ka kren shai ba ka ktien ka jong U Blei hi ka dei ka waitlam arliang sotti. Phi pule ka shithi sha ki Hebru, ka ong kumta ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12. Lehse man la ka por ngi sa ïa pule ïa kane. Kaba ong kumno? Namar ka ktien U Blei ka long kaba im, kaba don bor, kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang sotti, bad kaba pei da uba pynïakhlad ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem, ïa ki mat bad ïa ki khlaiñ shyieng, kaba bishar ïa ka jingmut bad ka jingthmu ka dohnud. Lada phi pule bha ïa ka Bible, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka waitlam ka jong U Mynsiem Bakhuid. kaba haba ki briew ki ïoh jinghikai, ki lait, phi hap ong ka waitlam ka mut ka dei kaba lah ban pyndykut ïa ki kynjri kiba bun. Ynda haba ki briew ki ïohsngew ka ktien ka jong U Blei katno katno sien ruh, hynrei ynda haba kam dei hi kaba dei ka waitlam kaba nep, kaba don jingpynshlur na Mynsiem Bakhuid, kim lait na ki addiction kiba bun, na ki jinglong jingim kaba bakla. Kim lait na ka pang na ka khrew, kim lait na ka jingtim. Balei? Namar ka ktien ka jong U Blei kaba ki ïohsngew ka dei ka bym don jingpynshlur. Kam dei ka waitlam u Mynsiem, ka shu long tang ka history. Phi, teng teng ngi pynlong ïa ki jingïaseng jong ngi bad ka jingkren ktien ka jong U Blei, ngi ong ka jingïathuhkhana. Ba teng teng ïa u nongkren ngi ong nongïathuhkhana. Ngam kren ïa ban kren beiñ, hynrei ha pyrkhat bha ïa kata ka ktien kaba ong ka, mano ban ïathuhkhana. Te lada phi leit ha jingïaseng ba u briew u ïathuhkhana te, kynmaw ha jingïaseng kam dei ka jingïathuhkhana. Ka jingïaseng ka dei ka jaka kaba phi ïoh ïa ka jingbsa na ka ktien ka jong U Blei da ki briew kiba la pynshlur da U Blei, kiba ïoh ïa ka jingshai na U Blei, kiba don ka ktien kaba im, kaba lah ïa ka ban pynlip ïa ki sum kiba meh ding ki jong u Soitan. Nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kata mynta ka sngi, ba ka jingpynim kaba phi ïoh hi, phi donkam ban tip ba ka ktien ka jong U Blei kaba la pynshlur ka donkam palat ïa ka jingim jong phi. Ki jinghikai kiba tei ïa ka jinglong mynsiem, kiba don bor, kiba pynkylla ïa ka jingim jong ki briew, kiba wanrah ïa ka jingshai, kiba pynlong ïa ki briew ba kin lah ïa ka ban pynlong ka jingkyrkhu wat ïa kiwei. Ba dei na kata ka daw mynta ka sngi nga kwah ngan ong ïa phi, sngewtynnat ïa kane ka dkhot kaba ong shim ruh ïa ka jingdakhlieh jong ka jingpynim bad ka waitlam u Mynsiem, kaba long ka ktien ka jong U Blei kaba im bad kaba don bor. Ong, nga da kwah ïa kata ba phin shim khia ïa kine ki jingkieng atiar. Bad phi ïohi ne em, ynda phi pule ïa kine ki atiar, u sa ong ha ka dkhot kaba 18, da kaba duwai ha la ka sngi da ka jingduwai bad ka jingkyrpad baroh ha u Mynsiem. Bad da kaba sumar shaphang kane da ka jingminot bad ka jingkyrpad baroh na ka bynta ki riewkhuid baroh. Kaba mut u nongduwai u dei u shipai. Bad haba ngi mut ban rung sha kane ka thma ba kynja mynsiem kum ki shipai ha ka jingduwai, dei da ka jingduwai ba ngi ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Bad haba ngi mut ban rung sha kane ka thma kaba kynja mynsiem, ngi donkam ïa kine ki hynriew tylli ki atiar ka jingim. Shisha nga sngewtynnat ïa kane ba nga ïohi, ba nga pule, bad haba nga pyrkhat ïa kane nga ïohi, nga ïohsngew ruh ïa ki briew jong U Blei kiba kren ïa kane mynshuwa. Ka long ka jingmyntoi ïa nga ruh. Ba ki ong ba kine ki tiar baroh, kine ki atiar baroh, na kine ki hynriew tylli baroh ki dei tang ki tiar ïada. Panpoh ruh dei tiar ïada, ka shadem ruh, ka jingda shadem ruh dei ka tiar ïada, ka juti ruh ka dei ka tiar ïada, ka jingngeit ruh ka tiar ïada, ka jingpynim ruh, ka jingdakhlieh ruh ka dei ka tiar ïada. Dei tang kawei ka tiar kaba long ka tiar ïaleh. Ka tiar ïaleh hangne ka dei tang ka waitlam u Mynsiem kaba long ka ktien ka jong U Blei. Don tang kawei ka tiar ïaleh. Baroh ki dei ki tiar ïada. Bad dei na kata ka daw bun bah ki briew, nga kwah phin sngap bha ïa kata. Shibun bah kiba ngeit kiba shu shah ïaleh beit. Shu don jingeh beit, shu shah ïaleh beit ïa ki bor jingdum. Kim phai dien namar balei? Ki la don ïa ka panpoh ha ka syngkai da ka jingshisha. Ki la don ïa ka jingda shadem ka hok, ki la don ïa ka juti kaba dei. Ki la don ïa ka jingpynim, ki la don mo. Ki la don ïa ka jingngeit. Bad kita baroh ki dei ba ngi shu ïada, u Soitan u ïaleh ba ngi shu hap ban shu ïada. Shu bun kam sa tang kata haduh ba la shu shakri U Blei, shu ïada kawei dien kawei, u Soitan u wanrah kawei ka sum kaba meh ding, sa kawei ka sum meh ding. Bad ngim shah rem tang ba ngi shu bun kam ha kata ka ïada. Balei? Namar ba ngim nud ban shim ïa kane ka waitlam u Mynsiem Bakhuid, kaba dei ka bor, kaba dei tang ma ka ka atiar kaba ngin ïaleh, kaba long offensive. Baroh ki long defensive, ki dei tiar ïada. Tang kane kawei ka dei ka atiar kaba long offensive, ka dei ka tiar ïaleh. kaba ngi lah ban ïaleh pyrshah, ba haba ngi ïeng ban bat la ka waitlam, ngan ïathuh ïa phi, ki mynsiem bymman bad u Soitan un ym don jaka ban ïeng. Bad nga da kwah ïa phi ba phin pyrkhat bha ïa kane. Ba lada ki bangeit kim don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nep ha ka kti ka jong ki, lada phim don ïa ka waitlam ka ktien ka jong U Blei ha ka shyntur ka jong phi, ha ka jingmut jong phi, ha ka dohnud jong phi, u Soitan un ym sheptieng ïa phi. U Jisu u don ka waitlam arliang sati kaba nep ha ka kti ka jong u, ba u rung sha ka jingshah jingit, bad ba u Soitan u wan ban pynshoh ïa u, u jop ïa u Soitan dei da ka waitlam arliang sati kaba long ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kine ki sngi ngi pyrkhat beit ba ngin jop ïa u Soitan da ki lynti kiba bun. Hynrei kynmaw, ngin ym jop dei tang da ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi shi kyntien. Ai ba U Blei un ïalam ïa phi ba phin sngewthuh bha ïa kane. Ban jop ïa ki buit thap jong u Soitan, phi donkam ïa ki jingkieng atiar. Ba kine ki jingkieng atiar baroh kiba don hangne ki dei tang ki tiar ïaleh, hei ki tiar ïada. Ba tang ka ktien ka jong U Blei kaba long ka tiar ïaleh. Te shim bha ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Pule ka minot sha ka Bible study. Shim ïa ki jinghikai kiba dei, sngap ïa ki jinghikai kiba shisha. Da peit la kito ki jinghikai ki ïadei ne em la ka ktien ka jong U Blei. Ngan shu ong noh kumne. Haba ka ktien ka jong U Blei ka ong ka waitlam arliang sati, phi dei ban tip ka ktien ka jong U Blei teng teng ka dei kaba dung ïa ngi hi. Ka pynkynduh ïa ka jinglong jong ngi teng teng. Wat shu sngap ka ktien ka jong U Blei ba shu pynsngewtynnat. Ai ka ktien ka jong U Blei kan ktah ïa ka jingim jong phi. Ba la ki don kiei kiei ki bym ïadei ka jingim jong phi, ka ktien U Blei kan pynbeit. Ta ka dei kaba donkam. Teng teng ka ktien U Blei kaba ngi kren ka pynbeit ïa kiwei ruh. Namar ka dei ka waitlam arliang sati, ka don arliang ki sati kiba nep. Ka pynbeit ïa uba kren, ka pynbeit ïa uba sngap. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng ngi kren tang ïa ki briew, ïa lade ngim ju pynbeit. Ta ka dei kaba bakla. Duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi mynta ka sngi. Sngap ha, ngan pyni ïa phi namar nga dang don por sa khyndiat. Ka don ruh ka jingshisha hangne ba baroh kine ki atiar, da sngap ha ïa kata ka ktien. Ngan ong biang shisien, u panpoh, ka jingda shadem, ka juti, ka jingngeit, ka jingda khlieh, ka waitlam U Mynsiem. Da phi peit ba kine ki tiar baroh ki dei tang shakhmat. Ym shym don tiar ïada kaba shadien. Ym don tiar ïada ïa u shipai shadien. Da tang shakhmat. Phi tip kane ka dei kaba kordor palat kaba nga kren sha phi. Ba U Blei u khlem ai ki atiar hangne kiban ïada na shadien. Namar U Blei u kwah ban ong ïa nga bad ïa phi ba haba ngi shakri ïa U Trai, ngim dei ban phai dien. Ngi dei ban ïaid beit shakhmat. Long kumno kumno ruh, shim ïa ki jingkieng atiar ki jong U Blei. Ïaid beit shakhmat. Wat phai dien. Shisien phai dien, phi don beit ha ka jaka jong ka jingshah rem. Namar ym don jingïada ïa phi na shadien. Soitan un ïaleh ïa phi bad phin ïap. Phin ym lah ban ïeng lada phi phai dien. Ai U Blei un ai bor ïa phi mynta ka sngi. Ba naduh mynta ka sngi ngan pynkut ïa kane ka jingkren jong nga da kaba nga hikai ïa phi kane. Ba ka ktien ka jong U Blei ka dei tang ma ka ka tiar ïaleh. Ba kaba lah ban ïada ïa phi ha ka jingim ka jong phi. Tang kawei, U Blei um kwah ïa ngi ba ngin phai da dien. Bun sien ka jingim jong ngi ngi shakri ïa U Blei. Ngi tang shu bakla ngi phai da dien, ngi kynmaw ïa kiei kiei kiba rim. Ngi ïakren beit tang shaphang ka past kaba la dep ha ka jingim jong ngi. Tang shu bakla ngi phai dien biang sha ka pyrthei, sha ka Egypt. Bad dei hangta u Soitan u jop ïa ka jingim jong ngi. Kam pher. Da phi bakla katno ïeng joit, wat phai dien, ïaid shakhmat. Kam pher da phi kyllon ruh, ïeng joit, shim biang ki atiar, ïeng joit, ïaid shakhmat. Wat phai dien. Namar shisien ba phi phai dien, ym don jingïada ïa phi na shadien. Soitan un wan ïa phi markhmat. Tang ba lada phi ïeng hi markhmat, um don jaka. Hynrei shisien phai dien, phin ïohi u Soitan da kaba kmen un jop ïa phi. Te dei na kata ka daw nga kwah ba haba phi rung sha ka jingduwai, duwai da ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba phin shim ïa kine ki hynriew tylli ki atiar. Bad ai ba U Blei un pynlong ïa phi, phin ïeng ki briew kiba jop ha ka jingïaid lynti ka jong phi bad U Trai. Nga ngeit kane ka jinghikai ka la ïarap ïa phi, ngin ïa pynkut noh ïa kane ka jinghikai. Bad ngan duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynlong ïa phi kiba lah ïa kaban jop ïa ki buit thap ki jong u Soitan. Ko Pa, ha kane ka por nga duwai na ka bynta kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai. Nga ngeit kane kan kyrshan ïa ka jingim kaba man la ka sngi jong ki. Nga duwai kito ki bym sngewthuh bha ïa ka jinghikai ktien Blei. Nga duwai na ka bynta kito, ko Pa Blei, kiba pyrkhat ba kin ïeng beit tang ha ka jaka kaba ki sngewthuh marwei. Nga duwai men pynïar ka dohnud jong ki ba kin sngap ïa ka jinghikai kaba ïadei katkum la ka ktien ka jong me. Nga duwai, A Blei, men leh ïa ka kam ba ha ka jingim jong ki. Ba men ïarap, A Blei, ba kin lah ban ïeng skhem, ba kin lah ban ïeng skhem haduh ka sngi ka jingwan ka jong me. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.